Kublai pi baro ki viewers bat ki subscribers shua bangin kren ya ki mat ke bekongsan jong kene ke video menta kasngi sangapa share ya kene ke video bat subscribe ya kene ke channel ban yo shushu ki update ki hap day bat ke FIFA World Cup mentau snap kumta parlok ni wanra sa kowe ka khubor ka bat thamai phang ka Portugal bat u Cristiano Ronaldo kumta katba ka jingle ka round of 32 persya ya Croatia kalajan coach Roberto Martinez chulapan pau ba unla ban penkela ka to kanne ngun ki players ha ka starting 11 uang ba ka jinga khun persya ya Croatia kan long ka bateng kumta unjit ya kirang hele kai ki balapan kre ba tam kat kum ka fitness ban ka strategy Andre kowe ka khubor ka bapan kemen ya ki nong Cristiano kalong ba u Cristiano Ronaldo udang don haka jinglong ke babha coach Martinez ulapan syai ba Ronaldo udang lain bat udang long uwe naki rang ya lekai ke ba kong santam ha ke tim kumta ki nong Cristiano ki dang don ka jingkermen ban yo i ya u ha kane ka jing ya lekai ke ba kongsan Andre bunki nong Cristiano kelas dang ban kali sakwe ka jingkali hatongin yo ibiang ya UPP hakane ka FIFA World Cup tausnem ka jubab kalong UPP shimla ya simenta shu hakane ka FIFA World Cup tausnem haden ba ula penkutno ya ka jingle kai football ula syaino na ke tim Portugal wala taro udang Cristiano pura ya ke rijong ubat ya Cristiano Ronaldo Omla ban len shisha ba UPP ba Ronaldo ki de arngon ki legend ki balaya le kai lang la bun snem ki la yarap ya ka Portugal ban job ya ki babun ki jingale kai ki ba kongsan bat bun ki nong Cristiano ki dang ko aban yo iya ki ne ki arngon ki don lang Hamadan mendapat ka kam ka don hakiranya le kai ki ba dang don ha ke tim kajing kun persya ka Croatia kam des tia ka besuk lada ka Portugal ka bandung sya ka round of 16 ki player baru gi haban ai ya kajing le kai ka bahatam tungin abad pe ya ki jing penkela jong coach Roberto Martinez kin wanra jing job na pat ngin kermen ru ba Cristiano Ronaldo unang ban peteng ban thau sakwe ka history